ong kumta. Ngi nang ïa pait sha ngi. Ngi don 36 seat. Ki party nang mih shi nang mih. Haba ki sngew long concern haduh katta kita ki seng bhalang kum ka HITO, kum kawei ka dei HITO bad kaba ar ka dei ka HYC. Nga sngew ban ong balei kim shim khia ha shuwa ka election. Pynshai ïa ki paidbah, lada pynshai ïa ki party kiwei, khot lang ïa ki ba ki lah ban, let's say, ban ïa join lang ne ban don tang kawei ka party. Hynrei ynda la dep ka election ki pyrshang ban pynsngewthuh bakla. Nga sngewthuh ba kin don kata ka meeting. Tap nga sngewthuh kan don kata kaei kaei kaba ka movement ka jong ki. Ha kaba kane baroh ka dei tang ka jingpynthame, tang ka jingshim kabu na ka bynta ka interest jong no re jong no lane jong kano re kano ka political party. Nga kren na kaba shai kum ma phi, namar kim dei shuh ki seng bhalang, nga think kum ki dei ki political wing jong ki party, kino re kino ki political party kiba don hangne hapoh Meghalaya. Nga pynshai paidbah na ka daw ba ki paidbah kin sngewthuh, kin sngewbha ruh ban bishar bha ïa kiba kum kine ki jait kynhun, kiba kum kine ki jait group, ba la kumno kumno ngin burom ïa ka mandate, ïa ka jingjied jong ki paidbah jong ngi ha ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei.